khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council Maweit Circle ka la pynpaw ba ka thaiñ Maweit ka dei ka thaiñ kaba dang duna bha ha ka roi ka par, lada ïanujor bad kiwei ki dong ki thaiñ. Kumta ha kane ka thaiñ la dei ban wanrah la kumno kumno haduh 13 tylli ki surok. Halor kane ka bynta bad ka mat, ka HYC Maweit Circle mynta ka sngi ha ka jingdon lang ki dkhot ka HYC West Khasi Hills ka la leit ban ai dorkhas ha u SE ka West Khasi Hills ha kaba ïadei bad ka jingdawa ban don noh ki surok ha ka thaiñ. U samla Jeremiah Dkhar, President ka HYC Maweit Circle, ha ka jingïakren bad u SE, u la kyrpad ruh ban bteng ïa ka surok na Maweit Wahblei Kulang haduh Nongjri, namar ka jingdon ka surok tang haduh Maweit ka nang pynjynjar ha ka ïaid ka ïeng, khamtam ïa ki shnong kiba don harum ka shnong Maweit. To na ka liang jong ngi ka HYC Maweit Circle, ha ryngkat ka jingdon lang jong i samla rangbah, samla lumlang bad kiwei kiwei ki samla, ngi la leit ban ïakynduh, ngi la wan ban ïakynduh mynta ka sngi ïa u SE lane Superintending Engineer jong ka West Khasi Hills District, ha kaba ïadei bad ka jingkyrpad ka jingban don noh ïa kine ki surok kiba 13 tylli. Te ngam kwah ruh ban pule hangne mynta, hynrei lada ngi pule ïa kine trai ngi shim por. Te hynrei na ka liang jong ngi, ngi la wan hangne bad ngi ïathuh sha ki paidbah nongshong shnong ba ngi donkam shibun ki surok kiba ha kaba ïadei bad ka dong ka thaiñ ka jong ngi. To khyndiat ha kaba ïadei bad kane ngi kwah ban don noh ïa ka surok kaba na Mawmrin sha Langli, na Wahlyngdoh, Porla, Sherkon A haduh Sherkon B, ka surok Maweit Lamjaw Sahri shaduh Pyndeng Shalang, ka surok na Maweit Mengkaiñ shaduh Nongshiliang, ka surok na Rsiang shaduh Maweit Ksar, ka surok na Nongsba Pudlong shaduh Umiang, ka surok na Mawrynñiaw kaba la don 5 kilometer ban pynpoi shaduh Nongkusba, ka surok na Wahlyngdoh shaduh Port Jale, ka surok na Wahlyngdoh Porla shaduh Jaiaw, ka surok na Nongpathar Nongliar shaduh Pyndeng Bia, ka surok na Maweit Kamino Mawblang Nongret shaduh Nongmawlieh, ka surok na Nongpathar shaduh Umtynru, kumjuh ruh ka surok na Rsiang shaduh Rengkoi. Te kine ki dei ka jingwan kyrpad ka jong ngi ha kaba ïadei bad u SE mynta ka sngi, bad ngi sngewtynnat ha kaba ïadei bad ka jingïakynduh bad u SE, bad na ka liang u SE u kular ïa ngi ban ai 100% ban don noh ïa kine ki surok. Te ngi kyrmen ba ha kine ki sngi kiba nang wan ngin ïoh noh ïa kine ki surok babha ha kine ki shnong ki thaw kiba ngi jynjar ka ïaid ka ïeng, khamtam ha ka por lyiur, na ka bynta kine ki shnong kiba marjan bad ka Maweit ka jong ngi. Te sa shisien nga kyrpad ki paidbah ba phin ïa kyrshan lem ïa ka seng, kumjuh ruh ba phin don ha kti ha kjat, ka kti ka kamon, ka kti ka diang ka jong phi ka dei ka sur na ka bynta ban pynïoh ïa kine ka roi ka par ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi.